Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro biasa bhai pi shiki Khubor hakimat kiman. Gini bhasha menta shiki Khubor nak lagi benta jong Jylla. Ki pulit kilara shayik mishar yiki langut ki brio ki bala syakem kham hadien na nongba indur na marga jingsuba ba ki don ketilang ha ka jing selaban penyap ya Raja Raghuvanshi hawai saudong. Kini kilangut kibala syara syaying besar kila ketup yo traying baka sonam kari dengan ha indur katau lu Kendra Sing Tomar nang tau nang ya penbedor usilum James bat unong ap pahara ya kayeng ubalvir kipulik lapan bo na kayeng besar prasngi pantokit ikini kilangut hendrai kayeng besar kala aibor ya kipulit tang riusngi bakin token ya kini bro langut lawan ra mentak step jongka alpun rutring na indur seshilong Kajing syakem jongki kadai hadin balalap baki dei kibran keti mansei ya kepala rongyong jong sonam na ka kamera bakasa bat ha kata kepala kidon kisabut kibran kam kum ka pistol ka pisa iksiar ka mobile phone hendrai kat kum kajing tip bala yo lum ki pulit kilap tang ya ka pistol ka bakla bread shawa bat ka pisa ka basan phau hajar tingka na pok ka kali Menteri ka Sarkar Jylla ba polling do ubalong ru nong aktien jong ka Sarkar MDA Haka arpun rutri Jylliew acapusan ula kentu ye kiseng phalang ka Jylla Meghalaya bakin khamlong ki bahusyar haba ki shim ni kinu ki mat ki bala ban penmi ya ka jengkan at khamtam kum ka issue jinga ka jiaput bat ula kentu ru ikiseng phalang bakim dei ban shupelong ya ka sarkar kum ka punching bag ka anti-narcotics task force kala yokem ikilaingot ki snar khai drugs palai thu kerteng kum urohit matu u anshir gil upaju khatru kum suraj gil bat uraman raina Karkum kajing pentem Superintendent of Police ka ANTF Ujakpal Singh Dhanuwa ki pulit kila pelong ya kajing khendra hadien bagi liyo jingtip ka babania na kitna sentian ha ka bakla yo kem shwa ya urohit matu na cantonment area but ha kajing talasi balalam khmat daw SI Pradeep Das bat ki pulit ka ANTF ringkat kajingan ran lang jong ki nong sakhi layo ban kurup hadu shipho point arpun gram hydroxyroyen ha ka jakasa jong urohit matu Wei indala kerni ke jing million la ban pthari kinjri jongka. Hendrai ya wei usamla lud ubalangop ha ka jing im kerni how drugs kam shim la long satya kumta namar ba menta la license kanthi ulala ban pelai lud yaladi na ka jing million masnieu da ka jing kershan jongka Meghalaya Drug User Forum ki doktor bat ki bahayang asam. Menteri rang ba ka Jylla kon rakong ka sangma ula batai benia yaki buit trekam bapura jongka Jylla banya kun persha ya drugs. Ula kular baka Sarkar Jylla kan samang pisa san phoklur tingka hakini ki sansnam na ka bentaban a jingkershan yaki rehabilitation center yaki kunhunyam bat ikishnong ki bala shim yaka sienjam banya kun persha yaka jing isan met jong drugs yaka ni mutrang ba lapan pau habakren ha ka jing rakhe ka Jylla Meghalaya yaka International Day Against Drug Abuse ka bala long ha ka alpun riu Tarik Jylliew acapusan ha State Convention Center Shillong Kisau kan ro jongka ususutam auditorium kala sawa da ka jingtam jingput bat kisur jingrwa jingkijat ban riu lum na ki khatwei teli ki Jylla na rithor par kumchuru na ki Jylla ka than chate la mi ngi kari India bakan thup ru ka jat ban riu lum ki ba shong ki ba sa hakni ka Jylla Meghalaya yakni tamasa ya temne put ka ba arsngi ka bala stang ha ka arpun rutri Jylliew acha apsan ya ka bala jer kerteng kum ka National Tribal Music Festival aracha apsan La pli pat ba da menteri ke tanat chmo kai Pyrthei ka Sarkar Jylla uba polling do ubala long rukum ukong san haringkat ka jing sakhilang jong ka director jong ka arts and culture ka kong ai majau bat kinong tem nong put kun thup ru ikinong rwai na ki Jylla ba pher kari India katana transport jong ka Sarkar Jylla kala penmi da ka circular ban pentip ning ba ka jing pentrekam ya ka Motor Vehicle Act bat ka Central Motor Vehicle Rules la sha ikiriu pat ba man kamai ye ki thuk arshaka Commissioner Jongka Transport UDD Sangma ha ka jengkran bat ka CTV ulai thu ba ka Sarkar Jylla menta ka nang penkre ru ya ka standard operating procedure ha ka baya dei ba ka jingpen mi ya ki kendon jongka rent a bike scheme but rent a cab scheme ya ka ba ansa penbenasyan da ka Sarkar Jylla kini par kilong Khubor na kaleng ki benta jongkari ka president ka ri ka Draupadi Murmu ha ka singi palai kala lechmo yo menteri rang ba barim ka Jharkhand Ushibu Soren balathia pang hasa Ganga Ram Hospital kabadan hanong ba Delhi ka president kala yo lat banyakren bat menteri rang ba ka Jharkhand Hemant Soren ubade ukhun rang ba jong Ushibu Soren
but ikibah yang asam ban tokit syapang akoi kakia jong ushipu. Ka Central Bureau of Investigation ha ka singi palai kala yo ban kem yo arunde ubala sha keno ba udai urun ketilang ha ka jing sha penyam jong abijit sarkar. Ubadai urkot jong ka BJP ubasa ha kankur kachi jong ka North Kolkata. Hadin bakalami ka jengkan an ha ka election jong ka yeng dor bar thau an ka West Bengal. Ya ude la kem hadin Southsnam baula Pyrthei hadin ka jingcha ka belaja Housnam arasar apwe. Ka sarkar pedang ha ka singi palai kala ong ba ka jing bishar benya ya ka data ni ka cockpit voice recorders but ya ka flight data recorders lalam nakachaka balap thai ka lingsun Air India Boeing Dreamliner 787 ha Ahmedabad. Haukerwo balapin mi na ka Ministry of Civil Aviation ki bor badai pet ki lalam ya ka black box but yo ya ki sabut ki babyang khnang manlam ya ka daw halor ka jing thai jong ka ni ka lingsun. Ki karkhana penmi slasha hari India kilala ban aikam ya kumba khat ar lang ngot ki brio but kumba sanpu prapersen na kini ki dei tang ki kenthai la pentim umentri ka Ministry of Commerce ka sarkar pedeng Piyush Goyal ha ka singi palai ki pulut ka Delhi kila sedang menpelong ya ka jing tokit ka babenia halor ka jingyap jong ka wei ka kenthai ka ba arplai snam karta bala kenno bakala khla no ha ka jing mensaw ha ka por badang ajing sumar hadin bakala shale be ijon hajak Pravesh Chandra Hospital hauwe pat unong pang kawai ka samla kan thai ka bala tip kerteng kum ka Ravika Soni ka basa Lucknow Uttar Pradesh kalapan kende mesiam lun yaki patba hadin bakala nya ya ka kali hapdeng kalentiral hajan Hyderabad ha ka singi palai kini ka samla kan thai ka bala nya ya ka kali kumbah nyau kilometer ha Rangaderi district kala pelong yaki rel ban sange lun ya ka jingya lenti kumbah arkanta ai ki pulut ki blayo jingtip halo kani kila let man kemno ya kini ka samla bat ra eka shathanan we ubre uba dungyap ya ka kurim dakatari hayeng kiaw bat hadin kani ka jingja uni ubre ula shabom ha ki bah yang asem jong ka kurim jong u kat baw dang persang man pen hadin ba la yo bat dakinong shongshnong kani kala ja ha ka shnong lukaya ka bahap hapo mufassal police station jong ka Giri district ka Jylla Jharkhand ha ka miet singi balang Arut kisnar ba erang kunhun le no mois kila syasiat yap hadin ka jingat herkuli berki pulit hak labarben ha ombudsman ka bahap hapo ka Narayanpur district jong Jylla Chhattisgarh kibor pulit kila labru ya ka met yap bat ya ka wei ka suloi insas rifle ka suloi .315 bat katu ka ni kitiar President ka Sen Congress Malika Arjun Kharge atakranting e ya unongelam ka party Ushashi Tharoor ha ka singi balang da ka bapen pau bo MP ka Thiruvananthapuram yo chaka ha ka Congress Working Committee nakadaw bo utbit bha ban krani ktir phare kini baglang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Director jong ka CIA John Ratcliffe ulaong baka agency kala yo banlum ya ka sakhi ka babnia bha ha ka jaka penmi nuclear jong kari Iran bakala julor bha ha ka jingsha ther namding ha ki sipai jong kari United States sanction kabalong rukum ka jingpen haperda ya ka jing angnut ka Tehran man pen khlan ya ka jingpen mi nuclear David Bani balong ukli jong ka Mossad Intelligence Agency kari Israel ulong bak agency kadang yai peteng ya kam sentiat hari Iran ha ka jingkran jong u balapen mi ha ka video tang hadin ka tu ka ni kenta bakari Iran bakari Israel kelakular ban pelong ya ka jing sange ASEAN kari India kala sai madan ha ka jingalang jong ka United Nations Security Council ya ka jingde arsab jong kiri Pakistan da ka ba a jingkrsha ni ki kam le no bat ban pen khen ya ka hok long briu man briu President kari United States Donald Trump la jingkershan pura ya menteri rang badu kari Israel Benjamin Netanyahu pat kentu yiki bor badai pet man pendam no mardor ya ka jingtian bishar persya ya u bat ong ru ba ka jingkeno persya ya Netanyahu ki dei tang ki kam san Pyrthei bat ki bam shong nia ai ru ya Usaleuddin Ahmed balong finance advisor jong ka sarkar bashipor jong kari Bangladesh hagas kim balang uloong ba ka International Monetary Fund kalapan jingtip halor ka Tarik man pelong ya ka election hakari shwaban pelan ya ka pisa bala shimram na ka benta ka wat ka basaw bat hakawat ka basan kikli no san sha jong kari ki badai ru ki khot jong ka North Atlantic Alliance ni ka NATO hagas kim balang kila manjur ban Beijing ra pisa 1% shisin shisnem na ka gross domestic product ban prinklan ki bor shipai bat kila jingada shwa jong snem ar hazar lai pusan President jong kari United States Donald Trump hagas ngi balang uloong ba ka jing sange yasiat hapeng ka Iran bat ka Israel
kalong ka babyang palat hadin ka jing thian namding da kisipai jongkini ki artli kiri kadadu bakala pensyong siirlut yakiri ha Middle East. President ka United States Donald Trump hagas ngi balang loong balada ka Iran ka dangshlan bantay biang yaki cakapan mi nuclear kari Amerika sa shisian kan sa krwiting da ki namding banam ainat satya. Usha shitharun menta lali yukjat hakari Russia banyakendu ya foreign minister kari Russia Sergei Lavrov kum shibenta ka jing le shimenta haka Primakov readings ka badai ka jingalang ka bajulong shisian shisnam jong ki riu shampang ki batbit banwanra ya ka jingadai hapren kiri bat haka yok ka kot haka Pyrthei. Ka action mission 4 ani ka AX4 ka badai ka private space flight banlet sa International Space Station ansapan her hakas ngi balang na Kennedy Space Center kabadan ha Florida. Ka action space kabalay trelang bat ka NASA bat ka SpaceX kila pelong ya ka mission ban her sa haw. Tikito gilang Khubor hakimat mentasngi. Khubor.